Ka jingmih ha ki rynsan social media kaba la kynnoh ba ka Khasi Students Union ryngkat bad ka Balang Presbyterian ki don bynta ha katei ka jingjia ha Mahadev Khola Temple ha ka 24 tarik u Naitung 2023, kaba la mih ka jingïashoh ïadat haba katto katne ngut ki briew ki la mynsaw bad don ruh na pdeng jong ki kiba la shah kem noh. Halor katei ka jingkynnoh ba ka KSU ryngkat ka Balang Presbyterian ki don bynta ban pynshit ban pynmih ïa katei ka jingkulmar, ka KSU mynta ka sngi ka 26 tarik u Naitung ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor ka la ong ba kane ka jingkynnoh kam dei shuh ka sien kaba nyngkong bad kum kine ki jingkynnoh ka ju mih na ka por sha ka por ba ka jingkynnoh kam dei tang ka jingïasngewpher jaitbynriew, hynrei kan wanrah ruh ïa ka jingsngewpher niam. Ban ai khublei kyrpang khamtam ïa phi ki lad pathai khubor kiba ju don ryngkat hi ki khap baroh. Te kaba pynlong hi ka seng ka sngi ban kren sha ki lad pathai khubor ba khnang ba ki paidbah khamtam ki nongshong shnong hapoh jylla baroh kawei kin sngewthuh kham shai. Hadien ngi la ïohi ïa kawei ka jingkynthoh na kawei kynhun ba kam ba ki LRO ngim tip ki dei mano. Halor kawei jingjia ba shu mlu mala hangne ha sor Shillong hi, haba ki ong ba la don kti na ka liang jong ka KSU. Bad ba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ki kynnoh ba na ka liang ka Balang Presbyterian ka dei ka nongkynshoit bad sa jia kitu jingjia. Te kaba ngi pyrshang ban peit ban jurip ïa kane ka page LRO lyngba Facebook ka don, lyngba Twitter ka don. Ngi shem ba lap ba kam dei shuh ka sien ba nyngkong. Phi na ka por sha por ngi i ba kam dei ka wanrah shaphang, kam dei tang ka wanrah shaphang kata jingïasngewpher jaitbynriew. Hynrei ngi i ruh ka kren wat shaphang ban wanrah ka jingïasngewpher niam. Ngi im ha kane ka ri India kaba ngi ngeit ba ka dei ka ri kaba ngeit ka jingsynshar paidbah. Ka constitution ka la kren shai, ka burom ïa ki jaitbynriew ba im ha kane ka ri India. Ka burom ïa jait ktien, burom ïa jait jingngeit. Bad kumta ter ter. Hynrei kine ki briew na ka por sha ka por ngi i ba ki sdang ban ïalam bakla bad ban sngewthuh bakla ïa bun balang. Te na ka liang jong ka seng hadien ngi la shu ïohi bad peit kumto, na ka por sha por ngi shu shait sngap. Ngim shu kham kynthoh bad ngim shu kham kren ei ei. Hynrei haba ki briew ka sdang ban dait shi dait ngi ruh banse pyrkhat thymmai na kawei. Te ka step kaba nyngkong ba na ka liang ka seng ka sngi kaba dep ban pyndep ka long lyngba u legal secretary jong ka seng. Ngi la ai ka jingujor sha tnat jong ka bor jong ka aiñ ha SP City ban leh ïa kaei kaba donkam tam. Bad ngi lam batai kaei ka kamram jong ka pulit ki ban leh, nga tharai ka kamram jong ki hap ban leh. Te lada na ka liang jong ka tnat pulit kam shim khia ban bud dien kum kine briew ngi i ba ka wanrah kano ka jingmynsaw bad lehse ka poi sha kawei pat ka lynti. Namar ka long kumba ngi ai lad ïa kino kino kynshoit, ka long thik kumba ngi ai lad ïa kino ki briew ki wanrah ïa kata ka kam pyrkhat pyrdaiñ ban hap ban ïa umsnam. Te na ka liang ngi jong ka seng ngi kren kaba shai. Ngim kwah ïa kum kine ki nonglamler ba kin ïalam bakla ïa kino ma ki issue. I kam i barit ba shu lah ban ong dei tang ka jingïatyngkhuh se para khynnah rit la pynïalam bakla la pynheh ïew. Ngi kwah ban ong ngi ruh ngi nang ban pynheh ïew, ngi ruh nang ban thaw ïa kano ka khana. Hynrei ba ngim shym la ïaid da kata ka lynti. Te lane ki juh ki briew ki dang pyrshang ban ïaid da ka juh juh ka lynti, nga tharai ngan ïa kren sa kaei pat ngi ruh hap pyrkhat uwei pat ka lynti. Ïa mynta ka lynti ngi shaniah ba ka bor jong ka aiñ ba ka leh ba donkam. Lada ka bor jong ka aiñ kam lap te ngi ruh hap pyrkhat da kawei pat ka sienjam khnang ba kum dei ki jait jingïalam bakla kim dei shuh ban jia ne shakhmat. Mar ki lam bakla ym tang ki nongshong shnong ne hapoh ka jylla. Ba kum dei jait jingthoh, jait kynthoh, jait jingkynthoh bad shiteng pharep kulmar. Ka ïalam bakla wat kita ki briew ba shu peit lynti hapoh mainland India ruh ban peit da kumwei pat ka kum long kum man hangne. Ngi shisha kam ju don kano ka kane katai ba teng teng i kam i barit la shu pynheh jait ba ka dei kata rynsan pyrthei technology mynta ba ki ju lah kren kaba mon teng social media. Ka dei na ka liang jong ka seng nga sngew ba kito kiba operate ïa ka page LRO da kham tyngkan khyndiat bad kham suk kham antad ban thaw ktien ban ïalam bakla. Namar ngim lah ban shu peit, ngi nang ruh ban thoh, ngi nang ruh ban tar. Te lada ki long kumjuh juh ki briew te ngi ruh hap bud dien mano ba don kti ïa ka page. Ïa lehse ki dei ki briew ba don ne na Shillong hi kiba dei ba im sngi kumno ba wanrah ki huri hura, kiba im sngi kumno ba wanrah jingkulmar. Bad ïoh lehse kato jingjia ne sngi ïoh dei pynban ma ki hi ruh ba leh ka kam ba sdang kine kitai khnang ban ïoh kynthoh pat ba O ka KSU ka don kti. Kut ki jingjia, kut ki kam shu kynnoh ba ka KSU ka don kti. Nga sngewbha ban ong ba ka seng ka ïaid ha ka lynti da ka jingïaishah. Bad lada kata ka jingïaishah ka sdang ban shim kabu, ngi ruh pyrkhat, hap pyrkhat kawei pat ka lynti, ki lad lynti kumno ban pynkylla ka jingïaishah sha kawei pat ka lad ka lynti ban hap ban jubab. Dei ka sien kaba nyngkong. Ha baroh shi kato ki bun ki jingthoh, hynrei teng teng ki thoh, teng teng ki delete noh ruh, ki weng noh ka jingthoh. Hynrei nga la shu peit, hynrei kaei ba jia ïa ki khyndiat sngi i ba na ei sha ei la shu ryngkoh ba dum dum daiñ daiñ ban ong ba ka KSU ka don kti, ne kita ki khun jong KSU ki don kti ba leh pynkulmar nangto. Te nga sngew ba nai kine ki briew jong nga, ngan sngew ban ong nai kawang petrol hapoh ka ding. Namar ka ding ka dang meh malu mala, ïoh ka kham klang te nga tharai nai kynnoh ba ngi sdang, hynrei ngi hap ban jubab ïa ki ju kynnoh barabor. Te nga ka shong ha ki kumno ba ki pyrkhat ne shakhmat, hynrei ka jingmaham kaba ka khmat tam ka long ba pyrshang ban lam bakla, ba pyrshang ban lamler, te bym dei ban lamler. Na leit na ka liang ki nongïalam CEC ki la ai kane ka jingujor. Te ban ong ai kano u shran ba kin lap dien noh mar mar ne kin leh kumno ïa kata kam dei ba ong ïoh kyntien, hynrei kaei ba kamram ka long ba wei ngi la buh bad ka jingujor shapoh ki bor jong ka aiñ, nga tharai ka dei kamram jong ki ba kin tih bniah bad kamram jong ki ban leh bad ban shim ka lad ka lynti ba dei ban shim. Ngin ym batai ngi i kamram, dei ka shong ha ki kaei ba dei ban leh. Namar ka Balang Presbyterian ruh ki sdang ban pharep ban ong ba Balang Presbyterian ka don kti, ka kynshoit. Ne ka lah ban ong kum ka jingthoh ring i ba kumba phah ta Balang Presbyterian ïa ka KSU ban pynkulmar nangto. Te nga sngew ba kum kine ki jait jingkynthoh, jait jingthoh nga sngew ba na ka liang jong ka seng Delhi ngin ym lah ban pdiang. Kane ka jingleh jong ka Legal Rights Observatory ka long ba itu i jingjia iba jia shisngi hapoh Mahadev Khola mar shu jia tang da ki minutes ki la post, ki la tweet, ki la buh ha Twitter. Te ngi kynmaw ruh kum mynshuwa ka jingjia ha u snem 2019 ba kane hi kajuh ka group kaba ujor pyrshah ïa ka Meghalaya, ïa ki hospitals hapoh Meghalaya ba ki buh ïa ki Bible shapoh ki kamra thiah nongpang ki jong ki. Te ka pyni ba bun bun sien ruh, shisien ha ka por ngi khih CAA ruh ba ngi wah ïa ki flex hangto ban pyni ka jingpyrshah CAA. Ki thoh hi ruh ka jingthoh hangto ba kine ki KSU ki dei ba leh kine ki kam baroh ba long anti Hindu bad kiba ki wah ïa kine ka dei na ka jingkynshoit jong kine ki kynhun niam Khristan lyngba ka jingpynbor pat de jong kita ki Scottish masters ki jong ki. Te kane ka pyni ba kane ka Legal Rights Observatory la ka dei nabar ruh ngim tip, hynrei ngi sngewthuh ba ka long active bha hangne. Ngi sngewthuh hi ba ki dei ki briew kiba nangne hi kiba dei ki dkhot jong katu ka kynhun namar ba ki kloi bha ban react. Bad kane ka jingleh ka jong ki ruh ngi kynmaw naduh CAA, ngi kynmaw ba ki pyndonkam bha ïa kane ka social media ha kaba kin brainwash ïa ki Khasi ki jong ngi hi. Kum kane ka jingjia kaba jia ha Mahadev Khola ruh ki la bun ngut bha ki Khasi kiba la buh ha ki statuses ki jong ki ha ki social media bapher bapher ban condemn ïa ka KSU ba ka leh kumta hapoh Mahadev Khola. Te ngi la ïoh ban kren, ngi la ïoh ban confront katto katne ngut, ngi ong balei ba phi buh, phi don proof ba ka dei ka KSU. Te ma ki ruh ki la ong ba ngi shu ïohi ba ki don te ki paralok dkhar kiba buh, te ka daw ngi ruh ngi buh lang. Te hynrei ki dei ban wad ïa ka jingshisha, te ki dei ki long kiei kiba ngi sngewthuh ba kane ka LRO ka dei nangne hi bad ka kynshoit hangne hi. Bad ba bakla namar ba ka Khasi Students Union hi kam long affiliated re bad kano kano ka kynhun niam, la ka dei ka Balang Katholik ne ka Balang Presbyterian ne ka Seng Khasi Seiñ Raij. Ka KSU hi kam dei kaba peit ha kaba ïadei bad ka niam, hynrei ka peit ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew, kaba peit beit para Khasi. Te hynrei ngi sngewthuh pat ba kine ki mynder ri, kine ki poiwir kiba la shong ne la da ki bun bun snem, ki don kata ka agenda ba ki kwah ban knieh noh ïa ki jaka ki puta ki jong ngi, ïa ka hok longtrai ki jong ngi, ka khyndew ka shyiap bad nadong shadong. Bad ki la pyndonkam nyngkong da ka bor jaitbynriew kumba ki la leh ha ki por kiba mynshuwa, hynrei kim seisoh. Bad mynta pat de ki la sdang ban ïaid da ka lynti kaba thymmai ha kata ban pyndonkam noh da ka niam. Ba ha ka jaka ban kylla kata ka ethnic issue ka la long pynban kum kata ka religious issue. Namar ki sngewthuh ba hapoh India hi baroh kawei ki tip bha ïa kata ka issue jong ki poiwir, illegal immigrants na Bangladesh, napoh Nepal kiba poi hangne. Te man la kaba don kano kano ka jingïakynad la ka dei ha Assam ne ha Meghalaya ne ha Tripura ne ha ei ruh, kam ju don re kata ka response napoh ka mainland India. Te ki pyrkhat ba lada kin pynkylla noh sha ka issue jong ka niam, Ka mut ba kan long noh Hindu versus Christian. Ka mut ki sngewthuh ba ka impact kan don bha shapoh mainland India. Te kata ka dei ka jingthmu ka jong ki, nga tharai wat ha kito ki bnai kiba la dep ba ka ïaid rally ka VHP hapoh Laban ba ki sdang ban pyrta kita ki kyntien pyrshah niam ha khmat jong ki ïing mane ha ka sngi U Blei. Nga tharai ka dei ka jingthmu hi ban provoke ïa ngi ba ngin react, ba ngin retaliate, hynrei ngi khlem shim lade ei ei ha kato ka por. Wat la ka la don ka jingujor FIR na ka liang ka KSU Laban Circle. Te kumjuh ruh ki shim kabu ïa kane ka issue Mahadev Khola namar ngi tip ba kato ka jaka mane blei ka dei ka jingtei be-aiñ ka jong ki. Ki ïing sah, ki dukan hangto ruh ki long be-aiñ namar ka dei ka jaka jong ka sorkar, jong ka forest department. Bad kat nang mih ki sngi ki nongshong shnong hangto ki dang bun dang bun ki bym dei ki jaitbynriew ki jong ngi. Te na ka liang ka KSU Laban Circle ruh ka la ujor shapoh District Forest Officer, ki la ujor sha ka government ba dei ban kyndang noh ïa ki namar ba kam long shngaiñ shuh namar ym ithuh kino ki briew kiba rung, kino ki briew kiba mih. Nga tharai ki shim kabu ïa kata. Bad haba kine ki briew ki shim kabu kum kine ki jait kam, nga sngewdei ba ka forest department ruh ka dei ban kyndang, ka dei ban evict noh marmar ïa ki, khnang ba kan lait ban mih na ka sha kiwei kiwei ba kan klang kane ka ding jong kane ka jingïakynad. Namar ngi sngewthuh ba kine ka dang bun, ki nang kwah ban kurup, bad ki don, kato ka Mahadev Khola ka don hajan ki shnong Khasi, bad ka long kaba donkam eh ba dei ban weng noh mardor ïa ki baroh nangto. Ngim don jingtip ïa kata la ka don link ne kam don link, ngi la ïohi ka video, ngim da, ngi la peit bha ïa kato, tip ki don ki briew kiba ong ba ka dei ka conflict tang ha ka kam ban ïadie ïathied. Kata ka dei ba ngi la ïohi ha ka news report ba ka don ka jingsngewthuh bakla pdeng ki nongdie jingdie bad ki nongthied nongpet. Te kam don link ei ei bad ngi ruh. Bad ka KSU hi ka kwah ban pynsngewsih shisien ïa ka forest department ba lada phi lah ban kyndang ïa kita ki dukan be-aiñ jong ki Khasi kiba tei ha shilynter jong ka jaka jong ka forest, balei ka shim jingeh pat ïa phi ban kyndang ïa ki mynder, ïa ki poiwir shisngi kiba la shna be-aiñ hapdeng jong ka jaka jong ka forest. Kata ka video kam dei ka kamram ka jong ngi ban dawa ban weng ne ban ym weng. Namar ba ka long ba ma ki ki kwah ban provoke. Ai ki leh, ei kaba ki leh ki mat leh. Te ngi la ujor ka FIR. Te ngin peit ka haduh katno kan treikam kane ka jingujor ka jong ngi. Tangba kumba la kren mynne ong ba lada ki ïai dait shi dait, ki ïai pyndik shi pyndik, te na ka liang ka seng ruh kam banse ban hap shim da kiwei kiwei pat da ki lad ki lynti ba kham tyngeh.